ka program ka badai shibet menmet ka khat ar tarek shibet menmet ka khat ar tarek kandai ka jingil kai ka bakhado jang ka quarter final kata hakapor architeng on sedang ka jingil kai dakari Norway Persia ya ke England paradin kane ka jingil kai bot sa ka jingil kai jang ka Argentina Persia ka Switzerland hakapor drushteng men step te paralog kineken kidai ki program jingil kai shibet menmet ka khat ar tarek tementa alengi ne page ya ka khana bane ka history lengkot shipang kini ki south li ki tim ki banil kai khado ya ka quarter final tementa alengi ne page wa ya ka history lengkot jong kiri ki bayel kai ningkong tementa alengi ne page wa ya ka England kalong kum kuwai ka tim ka baklan borbaha pat ka pau bha haka history jong ka FIFA World Cup takaba ka England kala manra ya ka FIFA World Cup ka benikong jong ka haus nem shiejar kandai spa nru kata halaying jong ka takaba ka penni ka Germany da sau gol ar ha ka extra time panaduk kane ka por ka England kam syam la syubanra ya ka FIFA World Cup hadu kine kisngi kiba menta bat ka England kala poiro haka semi final jong usnem shiejar kandai spa kandai peu par haus nem arajar kat pra Henry ka England hadu menta lan rupus nem AA kam syam la syu banra ya ka FIFA World Cup Henry menta pat deng baka jingdon jongka ya kirangil kai kiba pau bha kuma Hurricane wujud Bellingham Usaka Declan Rice pat kiwei ka England kawan da ka jingkerman pat kalong ru kum kuwei ka tim ka baklan bor bha hakane ka FIFA World Cup pat kalong ru kata ka favorite banra ikane ka FIFA World Cup menta usnem Henry ka tim kawan yang Persia hakmat ka England kadai ka Norway ka balam khmat do Martin Odegaard pot orang ile kai ubah pau bha utau Erling Haaland kalong kum kuwei ka tim ka baklan bor bha bat ka ma bha hakane ka FIFA World Cup pat namenta ka Norway kane kalalong rupa ka history namenta jongki namar kane ka jingya lenti jongki hakane ka FIFA World Cup menta usnem kalalong ka sin ka menikong haka history jongki baka Norway kan poi hadu ka quarter final jong ka FIFA World Cup Henry larangi pejpat ya ka jinga kendu jong kini ki arteri kitim haka history jongki kini ki arteri kitim gila kendu kumba khat lai sen AA pat ka England kala ban yok khur kanam job kumba nyew sen AA kat ba ka Norway pat ka yok khur nam job tang arsen AA per sausen kini ki arteri kitim kila kudno da ka jing ya khat Henry ka FIFA World Cup kini ki arteri kitim kila kendu tang shisen kata ka FIFA World Cup jong usnem shiejar kandai spa kandai bupra dakaba hakane ka jingel kai kadeh ka group stage pat ka England kala penli me ka Norway ta argo la not te paralog ladangi page kat kum ka history ngila ban ong ba ka England kalong kum kata ka tim badan jingkermen ba pan yok khur ya ka nam job shibet menmet Henry ka knock out stage jong ka FIFA World Cup ngimla ban ong pan ngimla ban predik mano ban yok khur ka nam job kham tam le menta paka Norway ka don kirang lai kai ki ba pau bha padleng ba ka jingla jong ka Norway pan pen I ka jingklan jong ka hakine gi kim ki baladap ngila ban ong ba ngimla ban batai mana ban yok khur ya ka nam job te paralog kat kum ka jing pe jong pi na prang kini ki artli ki tim hato mano trai ban yok khur ka nam job pan yok rung sha ka semi final la hato ka England leng ba ka jingdon jong ka kirangil kai ki ba pau bha kuma Hurricane wujud Bellingham Usaka Declan Rice Rashford par kiwei kilaan emban penlem ya ka Norway lane hato ka Norway leng ba ka jingdon jong ka ya urangil kai ba pau bha Erling Haaland por Martin Odegaard kilaan emban pen kinit ka perthei ta ka bakin penlem ya ka England pan poi hak sen ka banikong ha ka semi final te paralog sa drop prediction jong pi hapo ka comment section mano try ban yok khur ka nam job pan yok rung sya ka semi final tementa alengi na page sa ka history lengkot jong ki tim gibani lekai baar kata ka Argentina bat ka Switzerland teh ka banikong alengi na page wa ya ka Argentina kalong kum kuwi ka tim ka pau nambah haka jingi lekai football par kalong ru ka tim ka bala banana nambah haka history jong ka FIFA World Cup dakaba kala job ka FIFA World Cup hadu laisin kata ka FIFA World Cup
jong usnem shejar khandai spa nya pupra parha usnem shejar khandai spa prapunreu parha usnem arhajar arpuar padmentaru leng baka jingla jong Messi panel kai bah ke Argentina kelongkum ke ke tim panlong favorite panyora ya kan ke FIFA World Cup ya bod menta usnem bad ke Argentina kala poiru laisin haka kerdan balai badmenta leng baka jingdon jongki ya kirangi lekai kiba pau bah como Lionel Messi, u Julian Alvarez, u Lautaro Martinez, u Enzo Fernandez, u Marc McAllister, u Martinez, pat kiwei ke Argentina kadang long kum kiwei ke tim ka badanjing mabha ya ki opponents ki banile kai persya barki Henry ke tim ka bandiang persya hakmat ke Argentina kadai kari Switzerland kalong kum kiwei ke tim ka baklan bha kirangit kai den dakaba kalong rukum kuai ketim kaba klan bor baha hadau ba Europe dakaba kalapoi hadu laisen haka quarter final jong ke FIFA World Cup kata hausnem shejar kendai spotlight pesau hausnem shejar kendai spotlight pra berhausnem shejar kendai spa san pesau berkas Switzerland kalong rukum kuai ketim kaba yorung labonsin haka FIFA World Cup Padmenta ke Switzerland kalong kum kuwei ke tim kabalong disiplin bha pat kabalong konsisten bha haka jingklan jongki jong kirang abden Henry ladangi page pat haka history jong ke jinga kendo jong kini ki artli tim haka history jongki kila kendo kumba prasen pat ke Argentina kalayok khonam job kumba sansen kadba ke Switzerland pat kalayok khonam job tang kumba arsen pat kini ki artli tim kila kuda ke jinga khat tang shisen Henry ke FIFA World Cup kini ki artli tim kila kendo tang shisen kata ka round 16 jong ke FIFA World Cup jong usnem arhajar karsau barhakane ke jinga lekai ke Argentina kana lawan penlim ke Switzerland leng ba ka gol jong Angel Di Maria haka menit ke wasispa katpra te paralog ladangi page kat kum ka history jong ke jinga kendo jong kini ki artli tim ngila ban ong ba ke Argentina kolong kum kata ke favorite paniok khore kanam job Henry ka knockout stage jong ke FIFA World Cup ngimla ban batai pan ngimla ban predek namar lada tang ke wi ke jing bakla wala da ke tim kalong ke tim ke baklan Henry ka habej paniok ma di kanam rem pat ka habej ban lej phaying no te paralog kat kum ke jing pe jong pi nap dang kini ki artli tim mano thai paniok khor ya kanam job paniok rong sha ka semi final laha to ke Argentina yang bakal jingdon jongka yo Lionel Messi kilaan pan penlim ya ke Switzerland ane ke Switzerland yang bakal jingklan jong kirang abdin jongki kilaan pan te lakam yo Messi hakane ke jingi lekai pan penlim ya ke Argentina pan poi hakasin ke benkong ha ke semi final jong ke FIFA World Cup te paralog so drop ke prediction jong pi hapo ke comment section menurut saya banyak kode kanam job banyak rong sya ke semi final te paralog mentaka sengi tang kini ki video ke bakin diat kublai shibun